Ngirakhe yang kata sngi setlak jongkari India ban burom yang kita kinong ikai haka sngi kha jongwei ni kinong yalam jongi jongkari India umalam don benta nak benta ke freedom movement Radha Krishna te ngaru nga shili kani ka kabuksia ke jong nga bangan ai khublei sngi burom nonghikai ke kerpang nak bentang nonghikai hakini ki ars nem lai nem ni yu i kijing e jong nonghikai shibon ma ngate pagi nonghikai bisngo kumba undon shu bak tuklar lem nak bentang ka kam jongki undon shu ki bapet lem bay sat lem nak bentang ka kam jongki nonghikai bay jonga wanum don kanu kanu kijing artatin ngi dei ke jelahi ke badang sadin ha ka puli ke puthi klem mo pingin la bande long ki bayai sha long ki badon jikermen menta kan ke jela ka jongi kan berkre election ngin se kan lo yang hau arajar akulai da kacing kersan jongi nong kersan ki bapher jongi MLA candidates ki bapher nakaliang ka jonga hiting asngau ba ngin saya keren ya ki kam ki jam jongpi ki jing ki jongpi ki jing shem ki jongpi so bhai sha berhak ni kesni ke kerpang ke bakerpang ke jongpi to shem ni kani ke kabuksia bapin snow ba pilalong ki badon bok bapina jet ban len lagi ban IP ya la ka jong ke jing im ka ha ka kam ban pengklan pen pro ya kani ke jela ha ka liang ke puli ke puti happy teachers day pi baro. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.